Kabate CTV. Kumba julong malau snem, kajing priang buram ya kajing wan snem thamai hasor jawai, kalalong kaba shongshit bat shongkun bha, na kajing isim menta ki dorbar shnong, bat ki kentot dong beper. Menta ka genti, ka shnong kaba isim menta thamai, kadai ka shnong panaliar. Nalor kani ki shnong ki baju isim benta ki bakentup, ya ka kimusniang mentong cut waku tempang yaumusiang mission compound, tepep pale lompariat, Mukurdum, Caroline Colony, Lat Talabo, Musa Lengkat, Dongmi Sngi, Saloro, Lumsuyung, New Hill, Kle Yong Riang, Batka Mentudu Pentormeng. Kila yami pait ba ban syat kan hoi risa rengkat kajing sawa ki sorjing ruai. Uwei urang ba upala tip kerteng kum uba Morris Kongshay ula syak peniap haka step perngap jong ka sitarik ukala lengkot arajar arfusau. Kani kalaja kesnong maumang kebahap hapo katan kat arsnong. Kidon arngut ki palasya kem halor gani kejingja, bat kita kidai uba ribok lang kongsit, bat uba perkat janai nongrum. Haduk menta ompat lak bentip ya kedau, tenrai jong gani kejingja, nrai ki telong kubor, kila itu, baka jah kapor, babaro kidang yelek sengubhas nem temai. Ki laingut ki wildlife scientist kata u Arpit Diomurai, Steve bat Ugoraf Kataria kilalap kumba shispa arpotli ki jaitsim ki ba compare ha kitain sora kila ong bagini kisim ki ba compare ki dei ki ba im ha sora mau plang bar hatain mau kudok. Director jong Meghalaya Tourism Development Corporation uba Alan West ula ong ba kidang le mentai ka survey kenang ba ka jingdon jong kisim ki ba pair kan yarap ban kentiu ya ka kam jungok kai pertai ha ka jela. Ka tenat ka kot ka khia jong sarkar India kala penmi ya ki kendon bagi hospital kimla ban ra ya ki nongpang hapo ICU lada ja bagi bahi ngasam jong ki nongpang kimtre ya gani ka kendon la penmi hadien bagi riu syampang kila penbek temai ya ki kendon ki bayadai bat ka ICU ki nongnya trok bat ki nongnya kali kamai kila penlong jingyaki ha barok kawai kari namar ka jingwan ra ka sarkar ya ki kendon ain temai kabayadai bat ka hit and run case lane ka jingpet krat ki kali hadin baladep tenra yano kani kadai ka wei na ki kendon bala penrung temai haka ain Bharatiya Nyaya Sanhita ka ain ka bami bujli ya ka Indian Penal Code lane ka IPC hagani ka ain ki nongnya ki batenra abriu bat ki bapet krat na kata ka jaka kin hap syong patok shipos nem harengkat ka kuna ka bah nyau lak tengka kajing yaki kinongnya kali kadai namarba kilas ngotu lupa bakin nomla like na kani kajing ja bat lada ki ngat hagata kajing sya penstom kan bu jing ya ka yeng kasem jongki kidon arspa henry pulai ngot ki briu ki bayo ya kajing pang COVID-19 habaro ko wei kari India ki babon na ki bapang ki dei ha Kerala ka jella ka badan menta shispa lai pulai ngot ki briu ki bayo ya kajing pang COVID-19 ki pulit ke Bengaluru kila yok bat lai spa lai pongut ki brio ki banyak kali rengkat ke buat hau news nem temai ki pulit gila bat nyoh hajar rius pa arpau teli ki kali bat nagini lai spa lai pongut ki dei ki nongnya ki buat ki pulit gila register case ya ki bat la pengat ya ki haki kendon ain tang naduk ka lai puai tarik haduk ka shitarik kala lengkot arjar arfusau haduk khat sau teli ki jingja accident kila ja ha Bengaluru Kiladon ki balik mudui sya Supreme Court ban persya ya ke jingwan ra ke sarkar ya ki lai teli ki ain ki batamai ban ki nong mudui ki laong baka dei ka ain ke babon jing deko ki lai teli ki ain ki dei ka Bharatiya Nyaya Second Sanhita Bharatiya Nagarik Suraksha Second Sanhita bat ka Bharatiya Shaksha Second Bill Unong yalam ka liang persya ha South Korea Uli Jae-myung Ula syak dung na rendang ha wei ubriu kat ba udang ya kren bat kilat patai kubor hanong ba Busan. La penkit noi sya Busan National University Hospital. Ubriu ubadung ya ubalah nri punya usnem karta. Ula lek men lek kumba udai unong kersyan jong kaliang persyak ban utur hajan jong myung.
dak balek menlek kumban pan autograph henry ula dung penban narendang dak tari ke ba ula thiet online. Ha Japan sau prangut ki briu ki layap hadin ka jingknyo jumai ka bajur uba klein bor hadu nyo point henrio ha ga Richter scale. Ki kenhun yarap haduk mentaru kidang yakun ban yosei yaki briu ki bala syak tep ha ga jingklem jong ki ying ki sem. Menteri Rang Badu ke Japan, Fumio Kishida, la pentip baka sorkar kala pak si hajar ngut ki kenun yarap bagi lek sei ya ki briu ki ba syatap telep ha ka jingklem ki. Ka sorkar Israel kala syong jingalang ban yakren bat ka Egypt kumju ru bat ka Qatar ki badai ki siang nong peniasuk na ka benta ban yok pelaj no ya ki san pongut ki nong Israel ki ba syara bor ha ki Hamas. Ka Israel ka kuat baki Hamas kin pelaj no ik briu ki ba ki la rabor. Ka khubor kala itu baki Hamas ru ki long ki bakloi ban yakren yesuk no bat ka Israel namar ba ka jingyap ki khot jongkaru kam dai syu ka bakai. Ka Israel kan hapan lek mi syaka International Court of Justice ha The Hague. Namar baka South Africa kalau mudui syaka ni yang bisar dak ba kena baka Israel ka peniap ben ya ki briu ki berlui-lui ha Gaza. Menteri Korbari jongga Israel Lior Hayat ulaong baka South Africa ka kersan ya ki lena Hamas bat ulaong ru bakam dai ka Israel ba peniap ben ya ki briu henrei ki dai ki lena Hamas ki ba penlong sti da ki riu pat ba. Ki runar ki bomla ban tip la ni itu ki la pen thai bom ha ka jaka ba peniat ya ki pipe peniang ha Yemen. Kidai ki pipeline ki papniaj peniang na Jana Hunt sha kat shalan peniang sha Nushima. Ka Lingsun flight 516 jong ka Japan. Kala kemding hadin bakala itengku bat kawai pat ka Lingsun. Kadai ka Lingsun ka bami na New Shitose Airport na Hokkaido. Ka kenhon ki pulit pelip ding ha Haneda Airport Tokyo kala lek marmar ban pelip ya ka ding bat ban sei ya ki brio ki pasakut hapo. Baro ki laispa nyup kendai ngut ki passenger ki bakentup ya ki crew ki la in. Kan ringut ki brio ki la mensau namar ba ka jingsiat namding bat ka jingsiat drone ka Russia hanong ba Kiev jong ka Ukraine. Ki don ki building ki bumsa brio ki bala khlem hagani ki jingsiat ka Russia. Dangshen kata ha ka arf kendai terik unok pra arhajar arfulai. Lai pongut ki brio ki la yap ha ka jingter bom ka Russia ha Ukraine. Presiden ka China Xi Jinping ha ka jingkran jong sya ki pat ba house nem thamai ulaong ba ka China ka don hapdeng ka jing ha ka kam khayi pateng bat ban ai kam ai jam ya ki khon samla ulaong ba uniu snem uba thamai undai uba bha ya ka China namar ba ka yo ka kot jong ka kala sedang ban hier ka Israel kala pha mi no ya ki kat to ka ni ki kenhon sipai jong ka na Gaza. Unang aiktin jokatrat sipai Daniel Hagari ulaong bakindon daki hajar ngut ki sipai ki ban mi no na Gaza bat ki dang pen krek susu saki wei pat ki sen jam bakin le ha Gaza. Ka Cambodia kala pen bena ya ka arpo kundai tarik unok pra kum ka sngi syuti bat ya kani ka sngi on tip kum ka sngi jong jingsuk lani ka peace day. Ya kani la pen bena do menteri Rang Badu jong ka Cambodia Hun Manet. Saungut ki khot jong ka Hezbollah kila kelon yap ha ka jingter bom ka Israel hak tem jong ki leno Hezbollah ha Lebanon. Ka Israel bat ka US kala keno ba ka Iran ka Kershan ya ki leno Hezbollah bat kila maham ru balada ka Iran kadang Kershan kan ki ka thma ha Middle East. Gitu kilong kimat ku blai.